Hello, good morning friends. Welcome back into my channel once again. Nga ay ko play we baro sa pat hagni ka vlog channel ka jonga te menta ka singi kadai ka singi play but ka hagju ko por kadai ka jinseng dong jong ki kan thai ha te ka hashnong jongi te ngan lai shinong menta but ngan sepeni fi ka to ka ne tali ki clip long jinseng dan ini hadu bakut jong kene ka vlog ka jong ka mam dak singi te okay parlok te menta ka paro jong ka la dep ban warm ups te ngin ya lek mga bat I tokbi te I tokbi kam leran ban mi kamera mo te ngam pan I te okay tanggap ta te menta ngil apoy ICR kene ketika ICR main gate mo tuh main gate ICR te ngala apoy yang menta kene ketika yang ka jongi mo mai le ai Cerak cernak dah Milo. Cok. Lebih. Mai. Lebih. Dem capi mah. Bye pi ya. Oh ai. Lapoi biang hiang buat imei. Mai. Ta Milo ade Milo lah. Salah nih Milo. Ini. Oi. Labiang. Bagi, hai Ose. Hai. Oi. Ogi. Hah? Hamnya. Tidak itu. Te mentang ngelak poi ha jingisang ke jingisang kapat sedang dang spau duna te la poi kloi mo te ngedang syong menta dang ap ya kapor ban long jingisang te ke parlok ngan sepeni fi dia kan soi yagi klip ki pemda kasing ya ro try tang ya me right ya me Jackman, how dry you so me long take man. Nếu có nghe ngay cái buổi sống lấy, ya cái bao la lại như bạn tự khơi như bạn ya xem lòng khơi bạn sẽ biết, ya cái thực trên bạn xem tam cái sống lấy. Bạn cũng chưa ngap dia nghe piwe, nado kiran ba ki pastor, ki evangelist, bạn cũng chưa ya ki long kami ki samla ki ya ki barit, ha cái này cái klimat cái bạn ta, ha cái bạn pilayawan poi. Na ki balang ki jongpi ban wan sya kene jinya senglang ban pendan buram ya kerja macam tam ke jong trai dengan ya kene ke pol ke pamenta kadai ke pol ke panginya ya seprang ban syakri ke kam ke jong trai dengan pule ya kene ki program ki bandeng ya kene ke si ya do du jonga bala ban em ha sa cha chi khen na chi xem si cha chi khen thi chi ba mi tiền khá và ô phê cả lòng hồn la chỉ cả bên si ba bàn nước thì is này from the thêm thương chỉ cha ngàn ơn xuyên của mà mi yang tem try ban yang mani na babaro ka bahakata ka perthe ke jingkwa brai jong ka do bat ka jingkwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala saphang ka jing im kam long na ukpa rena kata ka perthe ka long ta ka e kata ka jingkwa brai ka jingkwa brai hang ne ngila ban ong ka de ka e kata ka bangi kwa khampalat haba ong khampalat kamut ka bala palat ban ya ka bangi de ban kwa
kaba kampalat ban ya ka ke ba ni de ban yo bat habang ngakren sepang ka jing kwa brai ka ya de bat ka do ka jongi ka jing ale bat ka jing long man sim ka jongi bun sin ka ne ka jing kwa brai ka kejap no ya ka jing long ka kenja man sim ka jongi ka jing kwa brai ka de ka ka ba penlong yang ni bangin jengai no na ka tin ka jong uble bangin palat no banyat sabar na ka ka ba uble kwa yang ni bangin yai kane ka jing kwa brai bunsin ha ka jing im jong ni kum ki kun kristan ka penlong yang ni bangin lat ngin let no la ngin yat no syarut la ne bangin bu no yo ble syarut bat kita ki jing kwa brai ki pentroin no ya ka ketin ka jong uble ho on imlen ya la de bangi de ki kun kristan imlen ya la de bangi bun ni tip ya ka ketin ka jong uble henry bunsin kane ka jing kwa brai ka jing le apdeng ka do ka wan ban penwit bat ban pentroin no ha ka jing im ka jongi te ha bangi pet na kane ka dokot ka bangala pensong nong rim ngiyo i bahang ne lain teli ki pon ki ba koridor ki balat bu hang ne ka jing kwa brai jong ka do bat ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala sapang ka jing im over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, I know He's real. When I look down, I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, I know He's real. When I look down, I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me, 'cause He loves me, 'cause He loves me. Panulong ya kene kaji sen akaliang jongka balang unden ai kuble yepi kainan jongki hakane kasi panong kaji kemen ar kaji singai yang yo kumbene kaji sikri panulong ya kene kaji sen jongki long kami iwe pe iwe baro ki bayat poi hak ne ka sni ka mamta ka long ka jingkar khu na ka banta jami iwe pe iwe te ngin pen kot no ya ne ka jing sakri jami hak ne ka setiap ka banta da ka bangin ya ruai ya ka nambar jing ruai ka basis pasan ka nambar jing ruai ka basis pasan bat ban penlaj yang ina ka ne ka jing sakri ngin yo ban kar khu penwai nai temen basan Andreas Senkli I think it will be kan sen sha ta chi sha kan long ka purun ya u chi do kalabyan iya ga kalabyan iya ga I tried, need on honey, need on honey, need on honey. I tried, ye right like it, I did look down shabby. Strong me
ke jing shai jong ke perthei utau bawan ban but inga unamyat ha ke badung rei unyo ke jing shai jong ke jing imbom jikut tingit pilai singa keting jong bleng ngin pendem ke jing dwai tu ngin dwai ko kpa cuma beneng matram ya kami ke jong turai kendiap hakaba ngin ya puson ya ka ktin ka jong blai syapang ka jing bha ka jong blai ngakwa bangin ya puson kendiap syapang ka jing bha ka jong blai lane haktin pareng ong ke goodness of God ma baka don ru kawe ka jing ruai khoros ka bangi syai ruai ma ka jing ruai khoros ka barok ngia tiep bat kani ka jing ruai ka balak pen kelah ki babun ki kenten ma ka baong ublei ulong babha blei ulong babha blei ulong babha ka tu jing ruai ma God is good ma te hang nei ka Bible ka kren syapang kani ka jing baha ka jong blei ha ka sam kanombar kaba shispa sau phusan kadikot kaba pra bat kaba khendai kabong kumne utrai ubai bat ubadap kajing snow senei ubadut ya kajing bitar bat ubakrau kajing isenei utrai ubabha ya barok bat kajing isenei bajem jongu ki halor ki jingle jongu barok utrai ubabha ya barok te kajing bha kade kawai kajing long kajong blai ngin yang wai ya kanamba je wai ke ba apps pa pra da ke ba shong but inong pen kentang ya kani kajing ainu ide ikong please lapang Saya manjo sashi sen kanja. yang abia pia katai nginom la bantip ondon mano ubala bantip ong ka sing jomlei ondon mano ubala bantip ya kada kasgi ya kada kapol kau try jisu on one yang sasisen ong ka ktin ke jomlei lada ni dia pai ban pek kat kom ne ka ktin ke jomlei ka pensyai kadar yang abia pi Baya kata ka jingwan arsin ke jong try Jisu. Onam don mano bala bantip
ya ka sngi lada ya ka por syapang kata ka jingwan ke jong u ladang ini phai ban pule kat kum na ka gospel ke jong Matius hang du bio I ba ka khin jong blai ka thul pa na ka ban ta ka jong ap jong pi ba ka khin jong blai ka pen sai ka dar ko ong ba om don mano bala ban tep ya ka sngi lada ka por ka bau try Jesus sa wan na ka pathe lada bin phai ban pe gospel jong Matius ko nong ba arbu sau ha ka khot ka ba lai kun re wang tu kong henry syapang kata ka sngi ka por ru om don ba tep lem ne ki angel ro kinam la ban tip ong ka khin jong blai Rengkat bat kinong ai borjong ki Syadu joki ya le ya lang O God lo jing yam ba jing en ya Abayun om pok larai hi Di ang ki mau siang bat lumba It wai hen re la dir ya ki ik penilale akan ketemu dah di kecil ruai kecil ruai pat kecil mana baru kita sok pat kat keperluan kecil kecil boleh pa boleh pun boleh sempurna nilai kin sung sak pat ka ini singkan te jo kadong nong klu jo ni hang ne kin sak pat ka balang hang ne hau ni den kin sung sak pat bangai ya me akan kari pas setelah jo te jo mentara syabat sebom jo halakata amen Te perlak. Uni udah cersong boong bi te selai cecau. Te mentang la poi ne hageng jong I kong du mentaka sngi ke dega ji sang san balang jong I ne. Te ngawan bam ja sene. To ale. Kom. Pat kene ke dega tuka Ka siling ke ba I ba job isina. Gini la I poi sene. Dah. Boleh, saya sen. Hani deng bihin hing boleh apa ini dah. Boleh. Boleh. Teh. Apa JJ be? Oh, boleh hak. Dah. Satu sih kat ni. Dah. Teh cibun hido. Ini ada ikan tu. Try jangan ada yang ni. Okay. Hai. Dong, hai. Kalau jadi pertik ni? Kenapa pertik? Balajit. Okay. Hamid Ajit. Hey, Tokbi. You come here. Ni kita seling mah. Kaim tu kiong kene ke seling. Seling ayum tu sya. Malah kelat. PVC seling. Ya. PVC seling. Kene dia bersina itu job. Sim. Tip. So all of them they know Karbi. You can talk them in Karbi. Dia. Karbi yang long. Yeah. But it's different, not the same Karbi that we know. Yeah, but you understand. No problem. I think it's totally different now from the Karbi from Meghalaya. Te perlak ngan peni fi shwa bangin dam. Kene keja. Wow. Keja. Ketu de keja. Nere Sokhia. Wow. Sokhia. Nampak? Ini Jurktung mebe cersong. We call cersong but caceo. Okay, this is akhoni in Nagamis. We call tungrembai. Okay. This one jurkhle mah
salad. Kubi and sausage. Kubi and tomato. And this is dok masi maybe? Oh, dok masi dok siar. Dok masi. This is beef. Sorry. Ketu kejet ba? Rembai dia ni? Kijir, oh ini uang sem. Ah, ni wang siam mo, mder rembai, mder apa ni? Ini apa ni? Ah. Itu dok ha. Dia cemulung. Dok like kriak bagi orang syaitan nyemroi mo, dok like kriak. Dok ha. Dok seniang. Wow, sok menken. Wow, okey bila you ibar gitu item. Te ba manju dang syuan mentah sebelah. Ah. Ta ngin ya bam jana mentah. Ta ibam ya kan. Okay. Saya kini perlu try yang kompon. Dok siap lene dok like kriak, dok ha. Jor ke kawang jor jejau mo te perlok ni kita kendiat mo ni là đập đuôi mà nè mo perlok mo buat ong bang iklam đuôi tasty, very tasty. Bang ha. Teh. Ada penilut ya? Ma. Tang lihat ya. Klep dan peni dok masih. Dok masih terkong. Tip top. Very tasty. Chomendi. Tumesen. We say Tumesendi. Chomesendi. Tumesen. Ngila keren dah kau juga kentin ke bam. Dan pedang jumpi bam suatu mah. Ni keren telik. Perlok nang katu hi. Lah dan pedang jumpi bam poi tamai mah. Subscribe, share, but like. Jangan lupa untuk biang highway pada video. Okay, bye bye. Love you guys from Sam. Mo, bye, bye. Okay, nhìn lại phai nó, mình ta sayang kamu macam roy mo, lại phai nó sẽ campus. Shidalin Malay. My name. Malay is my title. Yeah. Malay Pi. Malay we don't have. He's Tokbi. Tokbi. Yeah. Samuel Tokbi. Samuel Tokbi. Oh. Yeah. You have And- a heart? No, Malay. And she is Malay Pi. Not Malay P or not Malay. Bye. Okay, see you. Bye. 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 Thank you. Okay. Liwan na. Hamay ho. Mentay. Lệ tự sa. Sorry. Hamay. Milo. Ngay. Ngay. Mà Milo mà. Bye bye. Milo. Direct. Sure. Hey. Cernak meh.
Kumnong pa? Oh, liwan na nga mata. Oh, liwan. Kublay. Kublay oma. Duwan ay kublay nga lay. Pengkana siya nga. Kublay. Moy siya oma. Ngay. Ano ka kong dang kong red? Là đẹp đi. Được ăn. Ini ya bam cagi. Tah. Bam. Lewan nak kong dah. Ano kong red dah? Oh, bu, bukan. Boleh. Bagi. Keblai. Bukan ni ho. Boleh. Milo. Lấy bánh khăn sợ. Ông nêu đi u sân sar mà perlong mah. Nêu bangi lah ya. Pom tu sân sar. Nêu đi sân sar ban sar Palau. Tapi nêu đi badang im mah. Nêu badang im. Nêu đi sân sar. Milo. Labiang sợ. Labiang. Lấy bánh khăn xuống ngah ho. Lấy bánh khăn ho Milo ho. Dah labiang. Biang ho. Oke, perlak meneng ngelak penkut aku perbamja, temen tangan penkut biang nomor ba balai. Meneng ilaya bamja ngangkat isu ya baru ka Zimbam te ngasupen itang itu kendian. Temen tangan dek pai no sha kampus. Okay, bye. Love you guys from Sarmo Vlog.